to hagani ko por nga ai ko blay biang fi baro ki baju sngow ba ki besngap igani ga jinkren ka banga ai shapi man ga por na gani ga voice message ki jonga bat nga comedian ti ba gani ga jing hikai ki jonga sa shi sen pat men ta ga sngiru kan long biang ka jing men toy ga ba kraw ga jing im chong fi namar ngala berkhat bat ngala duai nga don ga jing ket kle ya ki brio ki bobon ki baju buat lani ki baju snap ban buat lani ban follow you gani ka channel malaga por na ka daw nga haban duai nga ban Pynkhreh ban perkhat ru ayu blay u bu aga do non ani yarap ban pen ken mau ke ega banga dai ban keren bat ke ega don kam agini ki sngi ki ba ni dona ki jaka ga ba kham jong ka jingem de dai na ka daw nga perkhat ba ia ka engan hikai na mga la hikai bon ba hot wala ga dan sibon ba na ka bible ka bang ngai bo play dan ni ka ban ai shi ki brio ki ni ki sngi ki banai ki snem ki ban wan rei ka ga bang kwa bangan penshai shi pi men da sngi ka dai habang ikran ni ki jing hikai men ta da sikan khame pher na ki jing hikai jo ha habang ong ka khame pher ka mot ka jing thamu jong ni ki jing kran jong men ta ki sngi kan khame pher kani ka dai ka bang kwa ngan kran na ka benta uni snem ubanwan na mangila poyar tat shika benai ka ba khatdu jonu snem arajar arpuai ha ni dap daga jing sngongo yo blay ba unu snem arajar arpuai la kumno ngiyo i shishaya ga kti ga jong blay ban ngiyo i ga jing baha ga jong try ngiyo i ga jing alam ga jong o ngiyo i ga jing ai ga jong u ngiyo i ga ta ga jing crowd jong ga ta ga jing baha jong blay kabaudan na jing shikri ka jingi yo try na ga por shi ga por ngamla ban perkhat aduk at nobo blay ule bahai ka kam ka jong blay ha ka jing shikri bat ngangai ule baha ka jing im jong pi ka ying ka sam hoi lesi dona preng jong pi pi kendo ik be ka jing im henrei wala ka taman ta ka sngi pidang yo ka lat ban yo sngo biang ye ka jing hikai blay long bo baha blay do bakrao palat ula ailat ingi mentau snem manginang yo ban shikri u manginang la ban yo sngo kerhai ka ktin ka jong blay Madini kita daw nga donang ni ban ai kublay ifi baro ibasngap bat nga da sngongo palat yo blay ba nga yo ida ki jar ki po jar ki snap igini ki jinkren hakalangari ki siba jantia te hagini ki sngiru nga kwa bangan ong biang ifi ngan kren ni gani na mga don ki jinkit kli ye ki bobon ki brio bat nga kwa bangan ai gini ki jinkren ka mga ai kerteng Pynkhreh yo snem arajar arpuar namar ngila poya tat siya kabakut jong ni snem chuai ka bangin rung siya tayo snem mo batamay chua ba ni snem arajar arpuway unkut no nga kwa bangan ong ipi nga nget de blay ba ay ngay kani ka rukom perkhat bagaday ngi bangin Pynkhreh na kabenta snem mo banwan te nga kwa ngan kren ni kata man taga sngi agani ka jing hikai ba pi lada pimot shisha ia kaban shakri yo play da pimot bania agani ka jing em don ki brio ki bam sngot ho ikata bon sen hingi ko apalat ban yo i bo ha ni ko ban poi shiga thong jong ka jing em ni ko ban yo i ga kti ga jong play ha ga jing shakri play la ne ga jing em jing shimat ha ki snam gi ban wan nrei ka ba kham ingi ga long ba ngim tip ye ga ni ga lenti ba play julai la da ki brio kim tre ye ga ban Pynkhreh ila di na ka daw nga kwa bangan ong pi barabor ga ni ka ktin nga ju ong i brio barabor o ju mot bo play chule la ka le bagan chu jala ka ja wala do play don ka plan ka bakrawi ga jing im jong fi ho nu snem arajar arpu ar henrei ka ka plan kan pulam lut ye ga jing im jong fi la da phim nang i ga ni ka ktin ka banga ong manga man ta ka sngi ka ta dai la da phim prepare la da phim Pynkhreh pi ka perthei kanang poye ga jing kut chongka kanang klumar ga ni ga perthei sha ga nong pi hoi ni ga bam skut nat anang nong rekat ko mga bible hingi yo iba ka perthei kanang dum nang dum ka perthei kanang klumar
ka perthai kinang mi shibon ki ba laban ong no kiban pendu jingkermen kani ka perthai ka muan biang shaga ju ka jinglong normal ko makalong menshua kani ka perthai ka banang mi ki Snem ki banwan kanang mi ki besniu namar ki brio ki nang le ki bamdei Satan utrai daga lenti ki jong uye ka ban pen ki brio ka perthai bi ki ne ki lenti ki bakla but pinyo iba kani ka perthai ka nang klumar kani ka perthai ka nang jot kani ka perthai ka nang kanang dum kinang poi shi ka be but ka tak dei ka bala deb itu lupa haga Bible bi pude ki shiti ka ar ka Timothy kal na ko balai khat banin ko Paul wa deb ong lupa ong ki sngi ki ba khat do kinwan ki por ki be jinjar ki be shitom ki be palat di dei ka tak daw ko ang nong pi la pi bet shi ka perthai hi ba pi celebrate i new year na pi celebrate i Christmas na pi mot ban raki kita ke jing kita ke jingwan long priu ke jong trai na pi mot ban raki kita ke Snem temai la banong no ni shu raki ka la dangem sngot kho bagani ke perthai ke nang dum rei ka wei ka bapen sngot nat yanga bangan kran pi meda ke singi ke dai wat la ka perthai ke la nang dum rei bleu don la ke jong program ya ka ban pendep how nu Snem banwan ka ko fin ngai ya ka ta ke tien na mar ka ta ke tien ke dai ke badon kam ai ka perthai ke nang klumar ke brio ke nang le ke jaj pa ke jaj ki riu start a perthai ke nang pen khi klumar ke ne ke perthai ke lenti ke bakla ke bon ki plan ki mau ki scheme ke jong Satan ke bo thmui ke ban le ke bas neo ni ke perthai ai kita bar khat ke nang le ye ke ta nai pen khi jingmot ye ke ta kum ki bangai kum ki shakri ke jong trai tungin tep ke ne ke wai bamdan bala ban pen ke lai ke plan ke jong play bamdan mano ro bala ye ke ban pen phai yo play dagi jingle jong ki brio bagi jingle jong Satan u bleu dan laga jong program udan laga jong nongrim udan laga jong plan ge jong ma de ke bo bleu plan ha ge ne Snem arajar arhu ar ya ka tam dan bala ban pen kala u bleu pen dab e kata na ka ta daw la da fitip bo bleu umot ban le ge bo kraw au nu Snem arajar arhu ar na kwa bangan ong ye pi shikentien shwai ge mangani a chikman la da pi kwa ban yo i bo bleu un trade ge bor ge jong kadon kam yang apa di fi bangi day banan ke jingpen kre ke bekerpang how ni shuaban poinu Snem arjar arbuar na kata daw nga na shimi gini ke kabu ban ong fi habangan ai gini ke jing hikai lesingan wanra na gini ke Bible iki katukan ni ke ba nganget kalau ke jingmen to fi henrei shuai ke ta nga kwa ngan ong biang ini ke ketien snap ha balada pimpen kre lada kamdan ke preparation ke bajanai lada pimdan jingpen kre kamot piklem kmiden ti ruam ubrio ubale aga jingem udan kami ke jingpen kre ka babon ki kna skol ki pen kre elade banyale ge exams namal ki kmiden ti ke promotion next year ki betray ke kam business ki pen kre shibon ban invest ban ne shibon namal ki kmiden ti ge jing roi be ge jing ki Snem ki banwan baro nga kwa nga nong fi la da pi kwa ban yo I ye ke ege bu krao how nu Snem ar jarar fu ar ngan ong biang fi ge ne ke ka don kam ka jingpen kre ka ba janai ngayo I na ga Bible ko ba la jukuran teng men shua ba ka jingpen kre ong ga Bible ga kitab proverb ma ong ni puli khndi at ga tu ga tien ga ba sotna kaba u Solomon nga ngai utho ye ne kitab proverb ka lanong ka ba khat rio u ong ha ga khat ka bening kong ba ka jingpen kre ka do not ka de ga jong brio fi ka bamot na ka liang jongi ki brio ka dan ka me ga jingpen kre ka ba kong ka jubab jong thli ka long no try ka bamot de play ban pendap ye ka ta ga ba pipen kre u play dan ka plan un jubab un le lot ki re la da u brio dan jingpen kre kanam pai ga jubab unum yo I ga jubab ga jingam na ka daw nga siya yo I ki priyo ki ba nga dan jingkhan nga dan ki jingkhan dan ki priyo ba nga dan nga dan nga sotho bo play plan ban le I ga crown ray ki klampen kre apat ban ba pi klampen kre kum no bin yo I bo blend pendap I ta kum no bin siya nga start la da pi klampen kre ban puli kot ban pen kre ban pen shitom ban persyang ban le ye ga ba day ha ba pi puli khna ba pin yo ga result ga ba job na ka daw la da pi kwa ban yo I bo play un ai pi ga jing job
Hau nu Snem arajar arpu ar. Kwa banyo I bo blain pen po pi shi ka plan ga jo. Un pendep ke kraw hau Snem arajar arpu ar. Tongin tip I ga wai ba don kam palat ke jing Pynkhreh ye ga dot not ga jing. Tinga kwa meta ga sngi ba nga nyala me pi shi ka wai ga bentana ga tin ga jo play. Ka ba nga ngai lingba ka ni ka ba don ga testament ga rim. Namar nga kwa nga nyala me pi shi ka kitab Joshua. Fi la fi puli ka kitab Joshua. Pilipin tip ba ke kitab Joshua kere ke kitab jong ke jingjau ngan su ong bai ye ta ketien la da pipuli hi ke kitab jong Joshua Pilipin tip ba kere ke kitab jong ke jingjau jong ke jing mo ke jing ngan ong gomno kere ke kitab jong ke jing pen poi ye ki khon Israel shegari kanan ya ka ba u Moses u klem la ban pen poi na ka daw la da pipuli ke Bible ke kitab Joshua hagalanong ko beningkong na pinpuli na ni kaktian ke jong play pinapa hagani ke kitab Joshua kadang ko kaktian ka ba lesingim jude kham ngim jude kham tip ye gani an chu ong no omne la dong ko beningkong Joshua ko bra ka bu ong wat ai ba gani ke kitab ko hukum kan ja no ko sinto jemen remeni per khat e ga sinya sngi klameni osuman balle kat ba kumyo baro bala thoka na bagum tamen roy hala kalanti bat kum tamen man ba fi na puli ba kaktian English kong and you will have a good success. Kaktian success lani kaktian job, kaktian jing job. Kaktian success nga no ikta kaktian. Kani kaktian success aga Bible kam da dan ne. Laban no abarok we ga Bible kaktian success ka dan tangang ni. Namar kadai ka success ka jong Joshua haga leadership. Udalong success shisha. Udah job shisha, udah la ban pen poi ye ki khon Israel. Shega ta ge jing tmu ge jong play ka baula. Keren lepan na du ke por ke bal Snem ba. Na du Abraham. Baru Joshua udah unong pendep ye ka ta ke plan ke jong play. Di dai ta ke dawan ye la me pi sheni ke kitab Joshua. Pinyo iye ke success of Snem arajar arfuar. Namar ke kitab Joshua ke kitab jong ke jing job. Tingini pet bat nga nagani ke kitab Joshua. Nakalanong ka balay. Mat ngini siyong kham selamang ni. Lasi tanghang ni hi. An penkut ini ke jingkeren jonga gani ke part 1. Bat ngin si peteng part. Ha ke part 2. Ke ay ke bapiday ban Pynkhreh. Nakabenta usnem arajar arhuar. Menurut benong gani ke principle ni gani ke nongrim. Kamday ka balang outdated, ngangit kani ka lang updated. Kani kamday ka bala rim ka bala, kabam tri kamsyu kani ka dang long minta kadang day ka ba minta bala nang Pynkhreh kum ni. Ublay le kum jo ini. Ngan pani fi iya gani katin ka jong play. Sngap ngan puli na ka kitab Joshua kalanang ka balay. Man ngini puli hadu khot ka banriyo, bat ngin siya pe chidin. Tiu Joshua ulakhi dang step. Bat kili yami na shitim bat kili poisha Jordan maubut ki khon Israel baro. Bat kili shong shua hangta kisarengkang Sicilia. Kala jaru nda la laisngi bagi rangba kili ya lingba ki dara. Bat kila hukum yu pat ba ki daong. Haba fiyo iye ke sunduk ke jutang utrai blay jong pi. Bat bagi lingdo ki lebi ki da ba ika anda kumta piniyang na jaka jong pi. Bat pinlay jadien jong ka. Henry pin kampaji apeng jong pi bat ka kumba arajar pro daga jingtau. Wat wana jan jongka bapintip ya galenti daga bapinyan. Na bapimpat juyan na gani galenti menuru. Joshua ula angaw pa ba pengentang ila dia na malasay try unle ki jingpala apeng jong pi. Joshua ula keren na ki lingdo uda ang tuira ig sundok jutang let Siciliang Joshua pa ba. Tigilera ig sundok jutang bagilelet Joshua jong pa ba. Fi kani ke jingja kadai ka wei na ki jingja kiba ka jingi kai ka badanang ni kadai ka bakraw palat ingi bala daga day ingi minta uni Snem arajar arfuwe bangin Pynkhreh hauni ubnai December hashwai ka bangin poi sha Snem arajar arfuar tungini bot igani ka bau Joshua ukuran iya ki khon Israel kidanang ni labanang no kidan da ki lak
Ada na kita daw nga kwa agini ka por ba pintip ba lada uday man poi siya ga thong ka ba blay bo yu haban snap ay ga jingalam jo blay. But I ngo yu blay bo Joshua uday brio ba snot ho yu blay uday unong buat uba lang faithful ane uba yai ne tam yo Moses. But ula learn na ni ula nang ula yo jingi kai shibo na ga jingi identity but mentau play ula thungi uba ula unong yalam hagani ga jat ben rio ga jong play ga kerpang. But Joshua usnot ho ye ga sur ga jong play utip ye lenti play. But day na ga down da habaw yalam mi gini ki kon Israel kat ni lak. Ndau pai ga jaka ga baw mut ye ga ban yo kanti ye ga rikanan. Nga kwa ngan bu ini ga ktien sngap ha upai ha Jordan. Kadai ka po ka ayom at bagawa Jordan ka slay. But mlaban cross sa sila. Siyangan bu igani ka ktien. Igani ka po. Hashua jong ka kanan. Kadon bet ka Jordan. Kata kadai ka ktien ka mga kuwangan keren kandiat. Igani ka po. Hashua jong ka kanan. Kadai bandon bet ka Jordan you wipe away. Lakalong i fishimet. Lakalong i ka ying sam. Lakalong i ka trege kta. Lakalong i ka jing shakri blake hamta. Hashua jong ka kanan. Kadon bet ka Jordan. Pitip ka mot ayu ka ta ktien na sida na preng jong pipim sngaut ho. Ngan penshay. Hashua ya ka bapin poi. Siya ka jing khu ka jong play. Laniban poi siya ka taga plan ka jong play. Fin hap ban ikendo ya ki katu kan ni ki jing but ki jing wet aga jing identity. Ka Jordan kadai ka bapan sange ya ki kon Israel. Angas ng tanak nalangan keren ni katama nagas ni. Kanungot na pinang jong fifimot ban yaad bet. Ublay kwa ififinchu yaad bet kumto nakaway ka Snem, sagaway ka Snem, nakaway ka Snem, sagaway ka Snem, ublay kwa hang ni. Bapiday ban ikendo Jordan, ban le yu ka Jordan kamday ka babakla, kamday ka basniyo. Walit mo pang kren ka Jordan baga Jordan kaday ka basniyo. Ka Jordan kaday ka ba pinsange ngan ong kumta, kaday ka speed breaker, mangi kaday ka ba pinsange ba pinom shuyait step. Bapiday ban pos hang ni, bapiday ban shong shipor hang ni. Ngasutanat bahaba ublay uyalam iki kon Israel na kipoy kila yami na shitim bat kila poy sa Jordan. Baga Bible ka ang ki kon Israel baro kila siyang siwa hangta bat kisa ringkang sa Siliang. Siwaya ka papin ringkang sa Siliang jaw ni Snem arajar arpuar. Nga kwa ngan ong ifi nga ni gupor kadon ka Jordan yang abad ifi. Kada nga kwa man nagiskiya mga kran ni gani. Bapintip bala da fiya kendo kano ka bapin sange ifi. Kani kam day sa tiyaga basniyo ifi kadon kam ifi bapin perkat sipor ke ay ba ngin le but nga snot na dang ni bau play uong yo Joshua pen sange ini gibriu I can sami chua hang ni Jordan fi ndaki sami hang ni Jordan balay bau play upen sange yaki hang ni Jordan kadaw ko bakong san e gaday bau blay kwa ya kaban penbet ya garukom ya lenti kwa bakin sulet klumar syata syakanan bakinum syarung kum giblang kum gimasin rei bakin snot ho ya garukom syakri blay lani garukom ya lenti shwa ya ka bakin yo ya ka kanan ga jingem but dai na ka daw nga sa ong ipi bakani ga nongrim kan kerkhui pi sikat dai ya dan gibriu gi bisukwa ban yai ban long u blay kwa vivin sange kanom long la da fishu tumu kum to fishu yai lumar kam long u blay udan lagi nongrem but habau yalamiki hagini gi por jangka ayom ot namala da u yalamiki hagi wepagi ayom let's see ki khoni sel kim da kam e ya gaban shong ang ni po siliang juga Jordan kilaban kam si siliang manjingi ne ban shu yai de ga jat ro lai nang ni nang tai henry ndah kapoi hagini ga ayom ot tapi puli sedin ka Bible ka kren kum takal nong ko balai ka de kren shine ka de khat ka khat san ba ka Jordan ha gini sngi ka ba Joshua poy hang ni ringkat ba ki kon Israel ka de ha ka por jong ka ayom at bat ba ka shlay gitu ka Jordan bro away ba de ka daw
ki hab ban sange ban perkhat kumno ban le na kwa nganong if you don't ki por ki bo play lamingi I uni snem uni ubnai December uni kane ga bang kren fi bale pim sange shua shipor I kan de ga jaka ka ba pin shong shua harut jong ka ching shua ga ba pin jom shetai shiliang shua ga ba pin cross shiliang shua ga ba pin let you snem arajar arpuar to gini pet ye gani bangini I bangiru ngi don kam ban sange angni na kwa ba pin shumbare ga Christmas ba shumbare ga New Year ba shi shong ship ga jingle Christmas ye ta jingle New Year andre ha ka jingle shimat ba do blay fi don kam ban pos ban sange ban pet ke e ga pide ban le ha ka ni ga por ban Pynkhreh shua ye ga pin rung shege kanan namar ka ni ga Jordan ka ni ga blessing na ka banta ki khon Israel ba kin la ban shong ang ni ban Pynkhreh to ngan pen e fi balay ki haban shong ang ni ha Jordan singap ka Bible ko angum ni ngan pelil nang balai jong Joshua ga khat ba ar ong kala jaru ndala laisngi baki rangba kila ya lingba yagi dara fi iki don ki nong yalam hapo ki tu ki tribe ki beran khat arjat ki kon Israel but u Joshua u ong yagi kon Israel bro shongshua peniang yagi dara ni khamat jong Jordan setangkat tu ni sngingin sapoi shikanan tang mentang ya ban shong na try kila ikriki kini ki kon Israel ki kwa banyo ino igata ke kanan ga boblay ula kular na do menshua nrei u Joshua wali ikriki wat chu ya klumar fila bandu ige kanan na da fem snow to ba ya ga jingpen kre banyo ige kanan na ga daw na shong ang ni u Joshua u khat ige tu ki nong yalam po ki tu ki tribe ki tu ki mo ki tu ki judge Israel baro khan arjat banda u khat u ang kile rung ha ka wei pa ka wei ka dara ka jong ki khon Israel ong no da ka wei ka kintien le rung ha ka wei pa ka wei ka yeng jong ki khon Israel le ekani ka kam le eka inspection walk la ni ka ta ka jing le ban pet benia ban le ban ai ka kunja jing hikai yakini ki yeng baro ki bedan ha ki khon Israel bakinum bakla habakirung shaka kanan namar lada bakla kila bantu ke kanan na kata daw kani ka jaka ni khmat jong Jordan ka baki sange shipor kadai ka jaka jong jingpan kre but Joshua jet igini rangba na gini ki khat artali ki jat Israel but ki let ong but ki na let rung na ka wei ka dara shaka wei ka dara na ka wei ka long yang shaka wei ka long yang ngan syukuran ni gini kandiat lada ka day yang apa de pi bengin rung shaka tai ka kanan jong jingir khu lani ka tai kanan jong arajar arfu ai hey arajar arfu ar ngakwa kani ko porba ai bo blay un ngakwa ngano pi ai pa kani ke jingkran ka bang kran mga menta kasi kandai kumba ki rangba ki let ban rung na ko ke yen si ko ke yen but bakani ka bang kran menta kasi kandai ke juk ka tien ka bang kran shapiru ba ai pin shong shipor menta ban pen kre eladi shua pin rung so Snem arajar arfu ar bakani ka tien ka long tek kumba gini ki rangba ki le rung ha ka tu ka dara ki khon Israel ba ki ai ki jing ma fitip ki le pek ki yeng bakanum dan kanu ko blay tau bakanum dan kanu ko bana Egypt bakanum dan kanu ko jing bakla garu kom shong garu kom sa jongki kata ka de ka baning kong ka baki pek namar pi ipin na pek ang ni nda habau Joshua ule job ule poi shata shikang bikin mau kili let ma ga ai nda kili let ma ki sharam ban tang na ko ga daw nda haba ga yeng ka jo akan ka dani ki blay tau ka dani ki lenti ki bomde na ka daw u Joshua u blay wang u Joshua pen sange shwa ni khmat ka Jordan ai ganan ka jingpen kre bagi rang ba kin rung shwa malaka ko ga yeng ban pet yo don ga no ga na Egypt ban pet be yo don no ga bam day ga bo blay usngo ba fi ki jingpen kre kaba kodor ang nila pin police station ang o Joshua o ang khat besan o pin kin tangi la di na mala shay traum le ki jing pla plen jofi kaba mot kini ki rangba kilet ok ni kini ki kten pin kin tang kaba mot ka jing pin kre ang ni ga dai ba pin wen ye ga no ga bana Egypt ban wen ye ga no ga kom per khat Egypt ban wen ye ga no ga ba don ha ga yeng sem ga bam dai no try ban pin bet ye ga jinga dai shi yin shi sem ba ka dum dan ka je ka ja ga ya maja ka jinga pat ya pra ka jing bom ye dai jing ba
ban penbet ba pinum shuyo e ke kanan bijurung lemmer pinum yo e ke kanan daga bishuyat klumar ka banin kong ni hap ban le igene ka inspection la igene ka jing pet bnia ban le ban kren na ga we pako ge ye laro ngayang nang ne bangan ong fi la daga day ngi bangin yo rung so Snem arajar arpuar ka banin kong tam ga bo play kwa inga ba de pigade tongin pet ila ga jong ge ye bangin penbet bahai ge jing day yeng sam bangin penbet bahai ge jing day ba ge jing shakri ge jing yo try bangin penbet bahai ge jing day ba kanam dan kano kano ka bana Egypt ki blade how ki bana Egypt ki num yo rong tongin penbet ye ge ni namar ba fin yo rong bo blade le kamba ba un krat ye ge Jordan kadan kam ye ge jing pen kentang ba kadan kam ye ge jing pen kerpang ka ba shisha haki yeng sam ba de ne ga daw ngasngot nat ba u Joshua wong ge rang ba kele pet na ko we go we ye but kaba ndak ula kilale pet begin pet banam dan geno geno ko ba wit you play but kaba ar kana manum Islam kan pen ifi kaba ar ni gede bakin ni ong kin ai ke jing hikai kaba bnia ba kaba janai but kita gede gini wong ko ni kila hukum yo pat ba ki do ong haba pi yo i ke senduk ke jutang try u play jong pi but bagi lindo ki lebi ki da bo ki da ba ka anda kumta piniang ke jaka jong pi ba pinna ya din jong ka fi de pi pule ba hai gini kadai ka ngan angkum ni kadai ka warning ma ka warning ka jing maham kaba pa lat iki konsel ka ngan angkum no ka balang straight hadu kata baki khon Israel kim dai ban shuyat klumar lada ki dai bani ho poi shakanan Joshua udah pa lagi rang ba kabaning kong ban keren ban penbet ye yeng ka ba ar ban ai ka ni ka instruction lani ka ni ka jing ajing mot ka balang strict ba bagita ka day bakinum day ban tur lumar hendray bakin itho iya ki lindo ki baba iya ka sindok jutang ka jong tuai ngana keren ni ka ta ka day ka pancurong ba wachurung pat ba lembrum ngan ong fi shakanan finum poi wachumot ba pinya hau nu Snem arajar arpu ar ba pinyo ibet ye ka jing trai ka jong play kebetulan ka mang ni ka day pide pin itho ia ke leadership kepada narangan keren ni ini kebetulan kam tama ke jing shek reply fitip lada ke feel ke ni kan pulam ke ni ke jing alam jong Joshua takadaw u play wong pensa shui ke ni hadu lais ngi ki hap song wong no wong ong iki bakinom day ban tur rumah baro ki pat ba ki day ban tip ke ni ko way bagi day ban yo i ki ay ki day ki lingdo Bat ki lingdo rom day bagi sukam lingdo ila day ki day ki baba iya ke senduk jutang ke jong trai le sila dengan wan rai ke ta shi ke bakin chamen sim ke day ke baton kam kata la day pi pin poi au nu Snem arajar arbuar shi ke thong jong ke jing shekri play ke bishisha fi don kam ban don ha ke jing shekri la ne ban buat iki brio ki ba day shisha ki lingdo ki bo blay la de jiet iki bat ki ba don ni iya ke jing ton kat ke jong play ke jing em joki mak bai ke ta bat bai ke ta namar shabar nang ta anam kat Jordan piniap jelap a Jordan finum yo i iya ke kamba kan ja Jordan finum yo poi shakanan kan poi ke ba hau arajar arpu ar but hiyo i nda haba ke feel ke leadership ki briu ki long ko masiyat hajo hiyo i o Moses ki de ban poi tang sau posni segeri kanan re sau posnem ki ya tawar namar nda haba ki klem ko ngo e ke leadership ke badai ki poi shega jaka ko bakla na kata daw bleu ang pensa shwa namar la ki khon Israel ki de ban rung shega tai ke kanan kadan ke Jordan akmat bat la ka day ki bikin yo i ke kamba ke jong blay bu kat e ke Jordan ki don kaman tip kum lo bania but nda haba ki day bania kim day ban rung pat ba Henry ki day ban tip ba ki lingdo ki day maki ki ban yang ning kong mania Yeshua but ki lingdo ki day ki baba i ke sendok jutang ke jong trai
Kata ka dega banga kwa nang fi what boat ye ki lingdo ki ba khlem dan ke presence ke job play. What you ko ngu klumar, what you boat namar pin yap jalab a Jordan. Ka banga kwa ngan ong fi de tang ki lingdo ki ba ye ke senduk jutang ke jong trai. Ki ba tip ye ka ban ya ye ke ni ke lenti. Ki ba la ban penlong lenti na ke jaka ka bam dan lenti. Bat ki de tang maki ki ba dan bor ye ka ban pendai de ki po jat jong ki hakir meang jong ka jong ka Jordan. Bat baki jong ka Jordan kin kan aliang. Ngakwa ngan ong ye fi ke ni ke pos nga bahang ni ke point ke ba don kam tam ka ba u Joshua u ong ye kini ki kon Israel lingba kini ki rangba jong kini ki tribe jong ki kon Israel wong kumne Henry pin kampaji pin kam jingai hapedeng jong pi bat ka kumba arajar pro ke jing tau balai pun jingai namar ba ka don kam ka jing yo ye ki lingdo ki lingdo kim degi bo bot na din ki nong yalam kim degi be yang na din ki ba pentur yo pat ba she Jordan ba un lek ma u ban face ki jing ba ki sabot ma ki na din kam dei kum ta ki jing shikri play ki be shisha ka dei ba ki nong yalam ki degi be yang khman ban penlong lenti yo pat ba ki pat ba ki hapan da ito ba ki tai ki lingdo ki degi ba not ban ya shua jongki ban penlong lenti na ka banta kini ki pat ba ki ban wan na din bet dei na ka daw nga kwa mangan ong fi kini ka ktien ka mga kren fi mana ka sngi ka dei ka don kam kata ha banga ai ka teng Pynkhreh yo Snem arajar arhuar la yalami nga na kini ka kitab bat nga kwa bangan syong kam selamang me lebih puli kini ka lenong fi yo iyang ne bo ong kam paji kam jingai arajar pro upat ba uday bo pimla pin control teng u kriki bandai chekanan hendrai hangni u Joshua ula ada ka warning balada fi bakla ya gane fi yad him fi ba klem shai ki lingdo ba gini Yeshua finom yo iya ka kamba ka jong play manai ngo yo play bo Joshua wong ini ka ktien wong pin kap paji apeng jong pi bat ka kumba arajar pro daga jingtao wat wana jan jongka nga kwa ba pin sutho bai kata ni sngi fi haba nga kren ni gani gamon ngayo iye ga jing pule bible jonga ba kadan ga jing per ga ba khrao pre ga pai ba ki nong elam kadan ga jing per ga ba khrao pre ga level jonga leadership ba ga level jonga pai ba bagi lingdo ki de ban dei ki brio ki ba khampe na mar ki don ga sunduk jutang ki mi per tang na mar bagi de ki lingdo ki ya per ma ki don ga sunduk jutang kan bagi pat ba kim don ga sunduk jutang kata ka de ga don kam tam ai pin yo i bagi nong yalam ma ki de sngi ki de ki ba don ni ga bor jong blai ga jing em jong ki na mar de tang kata ka ba pin per yo brio na ga jing long nong yalam de bu tip de bu nang de bu don ker dan de bu don man don em de kata de bu nang batairo Andrei unong yalam ba shishaw day ka jinge per ka day ba bai ka sunduk jutang namar uling do arum dan bol na kam dan sunduk jutang ka jong play but u Joshua u ongani ka tin ka ba sultanan blessing an penwan ne kani na kam taw nu Snem arjara war wong kom ne pin khampaji apeng jong pi ba ka kumba arjar pro daga jing taw wat wana jan jong ka ba pin tip ye ga lenti daga ba pin ya ba pin tip ye ga lenti ka ba pin ya namar pimpat juyat nagangalenti menoro pimpat jumat yo arajar arhuar menoro ngarung empat mat piru pimpat mat hendak play tip dana yu arajar arhuar kon Israel kimpat jurung shekanan kim tip ru le kumlu ini ke Jordan hendak play tip bat ula jet iki brio kibania Yeshua ngakwangan ang fi wat si shakri play klumar o chu ongi ting ni twai hi na ting ni le kum ta pi hab ban snu tho ba ya gane ban pen bet ba la ka jong ka ye ha gini ka nai bat ban pet ba ga leadership ka badai ka badon ni ka snduk jutang ka jong trai na man nda ba pi hab ban bot ga leadership ka ba ya Yeshua ka badon ni ka snduk jutang bat ong Joshua kani ga lenti ga papini ay kede ga papim panji ay nga ay ngo yu blay ngingim tip ngam panji tip taw arjara ar unlong gum no per thai ga nang sneo ki brio ga nang kren klumar kini gi jingpang gi nang pan banamenta henry tongin tip bo blay
dan Jordan na khamat chong play dan u play un pelong lenti na Jordan u play un kat ga duria besau u kat igi u long play u bala ban pelong lenti na ka bam dan lenti u play u la pelong lenti na ga riklau ng bible mane na kita daw tengin um dia pet e kita ka e kita ka jing e ka bandan haus na bar jar arwar re kum ki khun ku jong play tengin dan ha ka rukom shakri play ga babai tengin dan ha ka leadership ka badai tungin pet ye leadership ko dan sunduk tutang ke jong trai bat ka bang kwa me dag singi dai ba pinte ba pinya ye ga ni ga snem ara jarar war namar pimpat ju ya meno meno dai u blay u batip lupa bat u blay u labo ye leadership ko badai ba ga ni ai bat ga nget ba ga ni ga jinkran me dag singi kan ya rap pi ba pin shai tungin ni pet shu ye ga ni u joshua u ang pen gentang ye le dia na mala shai trai un le ye ga jinkla pa deng jong pi la da kamdan ga jingpen kre jong ga jingpen gentang kamdan ru ga kamba la shai gisni ong Joshua la kren ru gi lingdo udang to yara ig sinduk jutang ba le chiliang shua palba te gi yara ig sinduk jutang ba gi la le shua palba na snotnat ba ga bible ko ong komne menta nga puli gi khat ba khat ar ko no ba lai ko ong menta te to shim khat anut gi rangba na gi jai Israel we rangba na gi jai kan jaru bakat ba ki pojat ki lingdo ki baba ig sinduk utrai ke perthai baroken kin yang ki ke Jordan ba ki jong ke Jordan on pen klat no kata ye ki ke bahyana neng kin yang ke kenton fi kani ke miracle ke bakrau pala ha ke duria besau blay kat ye ke duria besau Moses syukuneru ding do baru blay kat aliang kalong lenti andai ye ke Jordan blay dan ke we pagalenti kalenti ia ke Jordan kedai daki lingdo ki baba ia ke sunduk jutang ke jong tuai aga jing pulia bible jonga ngayo i kumbaki kijat jong ki lingdo ang ni ki meding nama ka bible kong nda haba ke pojat jong ki lingdo ke daya po ki juga Jordan ngayo long batch kumo wi yo naro bakloy ang khwa banginyo akum kita ki priyo ki bagi pojat jongki ki dei ki bedan ni ke borban kan e ke Jordan setenat bo jisu ong ye ki senran ha ke gospel ke jong Lucas ke lenang ko beship ho tapi puli ke ni ketien wong ma fi puli na tu ketien ke jong try wong no ong ngala ai ke bor fi ba fin you right ma ke ketien you right ke krene ke kejal bat nga kwa nang i pikir ke ni ke ketien ke ba pen ki ye ke do not jong aru ban perkhat ba try a play jong nga kwa ba nganyo ke lindo ki ba ki chat jong ki ba ki chat jong ki mo ko ba ko ang kumlo ha ke gospel ke jong Lucas ko nang ko bishop ho ko ang kumlo ko ang ha ke ketien ke jong play ko ang kumni wang sngap ngan puli wang ngan puli na gakhat ga bakat no long bishop ho ang ha gakhat ga bakat kanda akmi ngala ai body pi ga ban you right alor gi sen ba gi nyang la tamba ga bor baro ga jong nong chuan bam na ni ru kapan pen sne ga pi bat nga kwa nang fi gi ni tin you right ga krene ga ja bat gi ni gi lingdo ag ni ga pol gi ba ye gi jing don rin kat ga jong play ga sndo ji tang jong play nda ga day po ki jo ga Jordan nga yo iku mu naru ba saw ba marsen day ga ja ga jong ki shiriu bet ngayo iba ka go bawan na neng ga yang go ga kenro bat ka ne ga ba hapdeng ga ngat bet bat ka tuit no ka tu ko bana rum bat ngani thu yu pi ka kyang ka tu ka jakaya balai na ba ki chat chung ki lingdo ki de ki badan ching pen sle hawas ngotanat e ka ta ktien la da fi bot e lingdo ki badan ka sunduk jutang ki jat jong ki de ki ba yu rot ki bor jing dom ba ki ba penlong lenti na ki jaka ka bom dan lenti bat nga ai ngo yo play ban da ba ki jat jong ki lingdo ki de ki po jat jong ki de ha po ki ni ki miang jong ki jo ka Jordan ka yang kom ka kenro bat ka khoi ka kyang ka kalalong lenti bat nganut ban ong ba ki lingdo ki yang ba ha ga Jordan bat nda kila yang Bible ko ang ki pat ba kila yami na ki yin jan ba kila leche shili ang ga Jordan ba ka Bible ko ang nda ba ka po jat jong ki lingdo ba ba i sundo kala day rami ang ga jan ay ka ka Bible ko ang kita ki ki hiana nang ki yang ga kentan
man nga sngo tanat igani ga tien ga bible ko ong nga pulir khat bakhan nyo ko ong bat ki lingdo ki ba ga snduk jutang try ki la yang skamarin ko haputenga jordan ma ki israel barok ila le chiliang narin ko habanda pai ba barok ila le par shiliang jonga jordan awa sngo tanat igani ga jingi kai nga kwa ba phin tip igani ga nongrim ba ka jingpan khre ka bangi don ban pan khre man ta ga dai tongin Pynkhreh bai la ka chong ka yeng ila ka chong ka jing im tongin Pynkhreh da ka bangi ithu i ga leadership ka badai tongin tip ba shwa jong ka kanan ka dan ka jordan henry ka jordan ka long ka jing ka khu ha ka bangi nyo i ka buram job play ha ka bo play per long lenti ha bo plan ni ka ban pen poi yangi she ka chaka ka badai house na mar jarar kwar ngai pinyo jing ka khu shu ngan sa hikai shu pinang ni se khamat ka e ga jing Pynkhreh na ka bentau Snem arajar kuar ban nget kini ke jingi kai menta ke singi kan rap ya fi ba pin la ban ya chikmat baru try to blame gol khui ping an pen kot ini ke jingi kai hang ne ban ngi sip tang pat ha ke wei pat ke singi ha ke voice ke ba lai spa arpun rio tangi ni tuai kin dia ban nga ko pa ha ke di ke por play da ke jing men nga don hang ne ya ka ban ai ke jingi kai na kwa ku try ban yo i bangi dei ban nang ban Pynkhreh ela de ngin yo i ke ba kraw au nu Snem arajar arbuar ngim tip ken try ke ba au nu Snem ngim yo i lupa ngim tip ngim pat jurung rengi tip ken try ba ke jingkular ke jame ka long tek ini ba bangi yo i ke leadership ke badai ba bangi board ke briu ke ba ke senduk jutang ke jame ba bangi yat ke try play ban board na din jong ke briu ke ba yat ki jordan ke ba ke jingem bara ba ki penlong lenting ini yo ban rung si siliang ban yo ban poi si plan ge jame trying it ngai bong news nem arajar arbuar unde Snem jong ge jing penlong ge jame ge lenti ha ge jaka ge bom dan lenti ba men penlong ge ek ba thma ge jing im jing bang ini yo i ge kamba ge jame de ge bang boat ge jing shikri ge ba shisha ge ba dai ban ngai lut chame ge buram ngai lut chame ge jingo bar ge jingro ha ge kerteng ge ba don bor tam ge dong chi sung itu ai amen. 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 God bless you.